mental swing ala pendap ya kaneka vaccination ke final kamu ala dap asin nakasi tegani kwa ban ai ko khubor la se ya ka imlang salang bang idon kam ha ban ya dai la de kumba ka sarkar ki ai ki role ki ain yaringi ban distance si wi pat ka ba ar pa de ban sa ikti sanitization balai pat ban sumari lede na kaneka jingpang istam deka ba jingai wi pat bat khamtam e ka sarkar ka lakha yangi ban shem ya kaneke vaccination dengan ai khubor de pi baro pai ba yamlang salang ban le ek badon kam kade ka bu ka ksiar ka ba sarkar ka ai lat yangi khamtam ban yada na kaneka jingpang coronavirus 19 kanang madakaba civic education ngila ban yele persya ikan ke jingpang go belaptha da ka sarkar dan kata nga sim kan lat ban peslor ik ba mdei ban ting henry ka dikalat ban yada na kan ke jingpang stam hakum kan ke po ka sapriang kan ke jingpang keleng khamta ka state mikaya jami den kata nga sim kan lat ban ai kublai piru iwei ba khamta me gitu baladap khat pras nam sineng ban le ek badan kam ban sim kene vaccination kanang kalong galat panyada naga jing sapriang une khyang jing pan coronavirus kublai yapi baro